pikan mau arajar kan arjan rio kat prasnem menshwa jayu ngeladangi ladau belai uwan hagadu gopor ngis ngau tu baga jankup jongi gakui yong trai ladangi lej shabenengru ngin lej ladangi yap naga benta jong meru kam lelei bat bun na pedeng jongi hagabakum gadu gopor ngiyo yage jankup ki bau belai open kop yangi habangi ong trai ngan bud yami ki jaka bangat julet ngamle syu menta handai ngan bud yami hadu kabakut jengga jingim ka jonga kadi kata ka bening kong ngangai pis ngau tu kai kane ka jankup ka bangi keren ha kane ka janmien kadi ka bau trai u ai happy ha ka sngi ka bapiong krat kenrat rung ha ka dono jonga I surrender ngap pediang yami nga ai tilun ngam tresyu ya kane ka bertai badai ha ka bakum ka ka sngi ha ba ka dono jong pi ka pat bat ka pra ka bapiong trai rung ha ka dono pada bau trai rung wong ko kon shim kane ka jankum ka bangangai Badian nang ni syakmat kam deisyu ka jingim ka berim pim deisyu jong ka bertai badai namar kata kadau ka kentien ladangi pen ya ka kentien kristan ki dei ki briu ki balami no nakata ka jeli jong ki wei pat ki briu ki bala khot ye ki bagi digi nongbon jong uta u Jesu Kristus habanga pet ya ka bertai ka bangi im hagi ni gisngi ka donut jonga ka pat bat ka pra ladangi keren syapang ka jingkut agan ni ka janbit jang ka ni gisngi hatungin ang yos nga humo ya ka jingkren koki kun ke jonga tolong pi ke bakon don mo hadu ka ni ka janbit ka bamenta ka bapiong pastor ka thong ka jonga nadu ya pi ki barwa ya ki choir ya pi ki para bat ki henmen ka bapiong namar bau belai jonga ulong bakon ngaru ngadai balong bakon pidang rai ma pidang tuai mo man gasngi ya gani namar bau belai jonga udai ubakun ngaruti katong ka jingim ka jonga ngadai ban long ubakun ngi don ha gani gasngi ka ei ka bangim don kalat kamai ngi don lon ka spa ngi lanang krau ngi kan mau ha gisngi ki bangadang kan mau ngadang let kelas ha gisnem arajar lai ka bangami na shillong ngami na maulai ngalet kelas chati St. Anthony's College ngakan mau ki para bangen ke bayi ngayo shipau tingka ngaladap baroshis ngi ngalayoru bandisha lembaki parlok haga college ka bangangalen henre ngan yetu yepi ki para bat ki henman lada pilej nang ni sha jawai lada pilej nang ni sha shillong san spa tingka piladap mo tanggabai kaliru lesi pinum padap ya ka bapi pi don bat penon kam ka pisang ngilanang krau hagini gisngi ka burom ngilanang krau ka jinglong jang ka balang ngilanang krau ka statistik ngilanang krau kat bagi sngi ki por kinang yai ngilanang krau hagaspa ngilanang krau hagalat kamai ladengi pej hagaliang jong ka jing sumaru ngilala menta ya gaban yo ye kilat jing sumar ladengi kwa ban le shavelor ngi kwa ban le Delhi ngi kwa ban mi shabar jong kari India ngi don hangi ya kalat hagini gisngi andai kumbangalong ngampat jiyo ipat kum kani ka pateng benriu ka bam khon ka bam tip ya ga ei ka bau play ulale halor gading pna kam tip ya ga ei ka bau Jesu ula syayap halor jong gading pna kadi ka pateng benriu ka batang super tiak ngan pendekut no ya laga jong gajingim dang men hagini ki artayo ki balalik no kadi ka long ying ka bam pat long kristan ngayo ban ya syongkai bat ki haga bagi yoban pet ye taru haga hospital haga ba yamai shipara ai pet naga kamra ka ba shamai haga kami let cheka kamra thia bat hangta pasino yeladi ka suk ba haga ne ga jog kabala dangi let cheka jingyam kalong very easy haga ne gisngi kadai ga jog ka bangi ong bangim don jingkermen shu kalawe ngim don shu habangi pai cheka diang kamon ngiyo i ka perthei ga jongi ka baki briu ki ong ngila banlong kat bangi ngi kwa pila banlong kentei pila banlong shinrang pila ban em kat ka ba pipimon ban ngiyo i haga jog ka bangi ngi em ki briu ki nang ban ong ha pi te postor kala ban bakla hangate kadai Bahkan ni kadika jok ka bangingi em kabam tip ya ka ei ka bau try ulale halor jong gading pena ban ngelanang hiar war kata ka jangkop ka bau try ula ai hangi kani bonsin ngilau ban ngideno ya ka tang namar ki ei jong gani ka bertai
Kadi ke jok jong ke social media, ba ke jok jong ke Instagram ke bangiong. Instagram, Insta, menta-menta, instant, menta-menta. Ki kon samla ki jongi ki syariam hagani ka ba ki that ya ka long renyeng. Ki that ya ka im kayat kayeng ka jong ki kim buram shu yano. Tang namar balai ban yo like o pi ba briu ba man ta gasngi o itanat ba ye pi man ta gasngi baladadon ki briu ki ba ben ye pi o ka donu jongi ka pang bat ngin le ye ki ai tang ba ki tai kin ong ish itanat ba ye pi bat ngin persyang ban ong ngidon haki WhatsApp group ki jongi wala ngim dei te kum ta ngis ngau thu ba ga nong rim jongi kam dei kum ta ngi persyang ban le ye ki ai tang bakatai ke kenhun kan pediang yang ni. Apostol Paul wong ke city ke jong u si Galatia kalau nong ke beningkong ke dekat ke besipau. Ho ngate ngampen bor ya no. Nong ngawat ya kata ka like lani ke jeng itanan ngawat no teu bleu jonga. Hatu kam labyang ki parlok ki jonga utrai ki para banget ki baien. Bala da utei ubana jrong ubalong ublei jong pi wong kon I like what you're doing nga komen nga itanat ye ge jingle ge jong pi kam labyang mo ka ba ublei ong ko kon nga itanat ye ge jingle ge jong pi labyang tan kata ki madep si ka wei ke bertai ki madep si ki brio andoi namar ba ki wei ki le ngirungin ye le lang o kita ki le ti ngirungin ye le lang baka di kani kan ka jok jong ka jing bam khoi ka jok ka bakata ka standard ka bau blai ulabu ngilaya kersombat kan ga berthai bat ngim tip shu uno kristan uno ubam dayu kristan ki para bengen ki ba iet ngiyo i hakari ka ba iet ka jongi baka jing syapti ngiyo blai kala jano ngim syapti shu yo blai ladang ngilong ngitip ya ga ka bau blai wat laudan ong upo la ga city ga jong u shigi nong room kalanang ga baar ngitip yo blai bau dan henrei ngim tre ban burom ya ga jing don jong utau blai om dei tang kata ka bangi yo i ha ga berthai ladang i pech la diru ningkong yo i ki para banget ki ba ien baga jing syakri blai ga jongi ha ga ni gisngi kalong i kumbangi ya ri tengen ha ga